सवालिया निशान में गाड़ देती है। Ha ryngkat bad baroh kawei ka ri, la rakhe ka sngi ïoh laitluid ka ri ha Shillong, ha ryngkat ka jingiphuh iphieng bad kaba ishongkun. Ïa ka prokram kyrpang la pynlong ha madan Polo, ha kaba u Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad K Sangma u la pynher ïa ka lama lai rong ka ri, bad u la shim ruh ïa ka Rashtriya Salute jong ki 18 tylli ki kynhun nongshim bynta ha ka parade ba kynthup ïa ka tnat BSF, CRPF, MLP, Tripura State Rifles bad ki skul bapher bapher. Haba kren ha kane ka prokram, u Sangma u la kdew ïa shibun tylli ki kam pynroi ba la wanrah da ka sorkar jong u, da kaba bynrap ruh ba la shim ïa ki sienjam ban kyntiew ka roi ka par ka jylla Meghalaya. U Myntri Rangbah u la sam ruh ka khusnam Arts and Craft Villages Award, ha kajuh ka por la sam ka khusnam State Literary Award sha i Reverend Doctor Yarlington Kharkongor bam kwai ha dwar U Blei bad i B S Bangshal bam kwai ha dwar U Blei. La sam ruh ïa ki khusnam sha kito kiba jop ïa ka march past kiba shim bynta ha ka sngi rakhe ka Independence Day. These initiatives cover and include procurement of agriculture vehicles, including mini trucks and reefer vans, tourism vehicles, including caravans and luxury cars, electric cars and minibuses, construction of warehouses, community common facility centers, green tourism villas, building of polyhouses for horticulture, and even setting up of piggery, poultry, goatery, and dairy units. Under the CM Elevate program, subsidy will also be provided for projects like construction of cinema halls, health clubs, music studios, sports and youth engagement related businesses. U Lat ka jylla Meghalaya u Pagu